Ne kidai kita ki masih lokal ki babon nangi ki kasi ngiri ya ki pangila banyo jing mentui sibon naki kum ka e ka bangila ban thung jing thung kum kadut ka bangila ban ti sayo ban ngila ban ti ru yalade pat kum kadok ru pat ha ka portlang ni set ai jing bam ya ki takaba ni ai da ki kedai yaki namar ha ka portlang kala kerdu ha ka jingbam na benta jongki te ni ai da ki kita ki khnang ba kin na ban yo jingpingen kine ke masi kilong ke basuk ha ni tang su ai jingbam tang khndiat por step kumne baro hin kilawat hi ki jingbam sha lum om dan kam kum ki masi ki bangi ri ni ham ai jingbam ye ki kaka bangi lewat mangi ki berubat ni set ye ki kalong ka becencar ndre kine pat kilong ki basuk ni suri ni su leg up ye ki salum ki lapan hi ki la ehi la mit ha ka por menit pat ni la suan set ye ki hasen kalong ka ba itnat ha bangi pet ye ki ha ba ki bam jingbam kidai minat thop ban jingbam kim dan por ban lekai kida pam ha dek ini we le la pam harut langu hinun dan por su ban pek yano namar ba kilakhan ba tangkine kinten kule sibon saya